Tubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net foodish ordar mapi minwan ra mangi hakrdob ying jongpi Da kispangut kimensim kila doai hagane ka jilla nakadaw ka jingwan linshop jong ka klam jingpang COVID-19 bat hakibabon ki jaka ngila yoi ya ka jingyam pa donut jong ki bahaying hasem ki marjan marpa ki parash nong parathaw namar ka jingdu no ya ki beit bathon jongki menta ka sniru kaladon ka jingyam breu ka basngo shirkai hakapor bala wanra ye ka met jong uba Wenstar Kharkongor haplau ying jong u kabadon hakasnong maupat uba Wenstar Kharkongor udai unongnya kali haka office jong katanat ka kot ka khia ka Directorate of Health Services ulayo ya ka jingpang COVID-19 la shitayo AA bat usha sumar hapo Nazareth Hospital Shillong hanrei ulaklat minhanin kamit ka shiterik ubna jilleu arajar arpuway hakanihi ka jaka sumar menta kasngi ka arterik ubna jilleu arajar arpuway la leidra ya ka medjong u ha phalau bakalok bat ki khun bat ki bahayi ngasem kin yo ai khublei khaddu bat hadin kombakatto katni minute la leidra no shaulum jingtep jong ka balang Catholic maupan Raikenra is never in Mablut Yakilai Kilachumi Place in Sharai Gaha Nialon Yai Shalai and Saringa Padule Pachumi Agajinsu Koin along a chicken farm with the chicken on the grass Yarugagi Sana Olara Ulaya Paduka Udayin Badmana Unamia Planola Putra itu isne, putra itu isne, Bapa kami ubah abne.